Ko ki longkmie, ko ki longkmie, hato phi lah ban klet ïa u khunlung ba phi dang kha dang shi taïew? Lah ne em ban klet? Thei, lah ne em? Ba ong, la ka khun sem nin shi taïew. Kum ïoh tang u briew da. Lada kumno kumno ha leit phah check sangker noh. Ka khubor kaba nga kwah ba ngan ïakren ha kane ka por kaba mynta ka long, nga la kren ïa kane la shisien bad ngan kren biang mynta hangne, ngeit ka long ka jingkyrkhu. U Blei uba kum ka kmie. Amen. U Blei ba ngi shakri u dei U Blei uba kum ka kmie. Amen. Phi sngew lah pdiang da ong kum ka kmie? Amen. Ba U Blei jong ngi u ryngkat dor ba kum ka kmie. Sngew lah pdiang ïa kata? Shu pyni hangne hynrei ka kmie ruh ka don ha ki kti jong U Blei. Haleluya. Amen. Tang ban pynsngewthuh ba U Blei uba kum ka kmie hynrei palat 1000 shah ïa ka jinglong jong ka kmie. Amen. Uta u dei U Blei ba ngi shakri. Amen. U Blei uba kum ka kmie. To ngin leit ban ïa phai, ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai, na ka nongrim, na ka ktien ka jong U Blei. Na ka kitab jong u Isaïah, ka lynnong kaba 49, ka dkhot kaba 14 haduh kaba 16, kaba ong kumne: Hynrei ka Seion ka la ong, U Jehobah u la ïehnoh ïa nga, bad U Trai jong nga u la klet ïa nga. Hato ka briew ka lah ban klet ïa i khun ba dang buiñ, ba kan ym isynei ïa i khun ka kpoh jong ka? Shisha kine ki lah ban klet, pynban nga ngan ym klet ïa pha. Ha khmih nga la mut dak ïa pha ha ki sla kti jong nga. Ki kynroh jong pha ki ha ki khmat jong nga ha la ka sngi. Haleluya. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Ngan ong nga sa shisien ïa phi, ban phin tip ïa ka dohnud jong U Blei. U Blei jong ngi uba long kum ka kmie. Ban shu ai nuksa hangne ban phin sngewthuh. Amen. Ban phin sngewthuh ïa kata kaba U Blei jong ngi u long kum ka kmie, ha ka dur jong ka kmie. Ngan buh da kawei ka ktien ban phin sngewthuh, El Shaddai. Amen. El Shaddai kaba mut Almighty God. Amen. Ka jingmut El Shaddai ka kren ïa U Blei uba don bor baroh. Ong bad nga, U Blei uba don bor baroh. Kaba mut ha bneng, ha khyndew, hapoh ka khyndew. Haleluya. El Shaddai kaba mut U Blei uba don bor baroh khoit. Amen. Haleluya. Haleluya. Uta u dei U Blei ba ngi shakri. Ban phin sngewthuh ïa kane ka ktien kaba nga ong ba U Blei uba long ha ka dur jong ka kmie. Amen. Ngi ïohi hangne kane ka ktien jong U Blei ba kine ki khun Israel ki ong ha kane ka por, kane ka Seion, U Blei jong nga u la ïehnoh ïa nga bad u la kyntait ïa nga. Hynrei U Blei u jubab bad u ong. Haleluya. Hato phi tip U Blei u ai kane ka parable lane kata ka pharshi kaba ong? Hato phi tip? Lane phi, u ong kumne, kine ki ktien u ong kumne: Hato ka briew ka lah ban klet ïa i khun ba dang buiñ? Amen. Ko ki longkmie, ko ki longkmie, hato phi lah ban klet ïa u khunlung ba phi dang kha dang shi taïew? Lah ne em ban klet? Thei, lah ne em? Ba ong, la ka khun sem nin shi taïew. Kum ïoh tang u briew da. Lada kumno kumno ha leit phah check sangker noh. Dang shu ïoh khunlung mynnin shi taïew, ngi shu ong khun nyngkong. Amen. Khun nyngkong. Shi taïew dang ïoh, sa ong ba, ani nga klet. Impossible. Ym lah ban long kumta. Te dei ka Baibl ka ong ba ka klet. Haleluya. Wat la katta ka klet. Amen. Ban pynbiang, ban ai bam ha ka por kaba dei. Teng teng la thiah lei, shu kumba ym don khunlung. Dei ne em? Ïoh thiah khun shuwa. Ym pat don khunlung. Shu la ïa. Oh, don khun. Haleluya. Hynrei ka Baibl ka ong ba U Blei jong nga bad jong phi da lei lei un long kumta. Haleluya. Ym dei tang u pynthiah ha kamra thiah. Ka Baibl ka ong ba u thoh ha ka shynriah kti ka jong U Blei. Nga bad phi ngi don ha ki kylhoh kti ka jong U Blei. Lah ban klet. Amen. Ta ka daw ngi leh foolish mynshuwa. Ba ong ïa phi ym pat kylla ba mut te. Ba ïa ïeit samla hana. Namar da thoh hangne, hangne, dei ba rieh mut thoh hangne, dei namar ba ïohi beit te hana. Kan kynmaw ïa ita. Ïohi kita kane ka jingleh beit. Thoh beit, oh, beit, beit, khulom. Namar dang itu i por i mat pat don dei ki nongsiam dur itu. Haleluya. Te nga ong ïa phi nga ainguh ba. Dalam dam ni kli ko iba ne kita ko ne. Sejak burom de. Haleluya. Amen. Blei jong ngi u thoh ïa ngi ha ka sympa, ha ka sla kti jong u. Te ngi don ha ka lyoh kti jong u. Te um lah ban klet. Amen. U Blei um lah ban klet ïa ngi da lei lei. Lano lano ruh. Phi da ong Blei klet noh ïa nga ruh ong. Ngan ym lah klet namar phi dei ka dohnud jong nga. Haleluya. Haleluya. Phi dei ka dohnud jong nga U Blei. Ngam lah ban klet. Amen. Ngam lah ban klet U Blei jong ngi. Ka don kata kawei ka, ngi la dei ka kynja kmie. Kynja mih ïeit ne kynja kumno jong ngi ka don. La khlad noh uta u lok ba nyngkong jong ka. Te ka ïoh sa uta uwei u lok ha ka jinglong tymmen. Kata ka jingïaieit. Shi ong beit uta u lok, "Ei ksiar, ksiar." Ba long ba ïeit ruh ym shu dap shuh, ong beit ksiar. Ïa uta u lok ha ka jinglong tymmen. Ta ka daw hana, ha ki dei ki sha ïa ong tneng dei. Shi ong tneng ïa kynduh. Ha itu ksiar phi. Ne. Ha ka jingshisha ki ong insult ba. Namar ïa u lok ong u ksiar. Haleluya. Katno nga sngewthuh katno ba ka ïeit ïa u lok. Amen. Katno ba ka ïeit theh mynsiem ïa u lok. Te katno tam U Blei uba nga ma phi ba ngi shakri. Ong ka Baibl u ïeit ïa ngi. Haleluya. Tang ong ïa phi da kawei ka ktien, ngi long ka dohnud ka jong U Blei. Bad lada phin bakla, khui ka dohnud jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Phim da sngewthuh than haduh katno, haduh katno, haduh katno. Ki samla ki dei ki khynnah da ki pat sngewthuh than haduh katno. Amen. Nga tharai ki kmie ki kpa ki sngewthuh. Lada phin ïohsngew ba u khun ne ka khun jong phi ka leh ïa ka pop kaba la shyrkhei, mar ba phi sngew khui ka mynsiem. Haleluya. Ni phi ong biang. Khui ka mynsiem ka pang hapoh. Amen. Haleluya. Katno U Blei lada u tip ba ngi leh pop, khui ka dohnud jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Bad lada don ba kren beiñ ïa phi ruh, khui ka dohnud ka jong U Blei. Amen. Namar ba U Blei jong ngi u dei U Blei uba kum ka kmie. Amen. Uba pyrkhat ïa ki jingdonkam ki jong ngi. Bad uba tip ïa ki jingdonkam ki jong ngi. Haleluya. U pyrkhat ïa ki jingdonkam jong ngi. La ha ka doh, la ha ka mynsiem, ha kano kano ka bynta u pyrkhat shaphang jong ngi. U Blei u long Almighty God El Shaddai. Baroh khoit u pyrkhat shaphang jong ngi. Phi ju mutdur ne em ïa ka kup ka sem, ïa ka bam ka dih, ïa ka koit ka khiah, dei ba U Blei u pyrkhat shaphang jong ngi. Haleluya. Bad ym tang kata, u pyrkhat ïa ka bymjukut jong ngi. Haleluya. Phi ju sngew ïa U Blei ba dei U Blei uba pyrkhat ïa ka bymjukut jong ngi. Ynda dei ba ngi ngin ym kynmaw bneng. Dei. Don kita ki briew ba la rung ki kam pyrthei, ki kam khawai, kam aiu re, ki klet pat ïa ka ïing ka sem ruh. Dei. Phi i ki briew ba la mih ïa kum kine ki sngi lynga sam duwai. Kaba U Blei ïa une u bnai un dei ban ai ba u slap pyneh beit. Haduh la jan mar shiteng bnai January. Ta ka Soitan kam ïoh leh risa khyndiat. Ynda la mih kine ki bnai la plan shibun ki plan bymman suda. Ngi sngewthuh ma ngi mynshuwa bym pat kylla ba mut. Ynda la mih kine ki bnai la sdang plan ki kam ksuid ki kam bymman suda. Amen. Ka jinglynñiar ki longïing longsem ka dei ha kine ki bnai. Ka da khih khaw iang ba ong tymmen ka Soitan ruh. Ta ka daw, hynrei kat kata ka jinglong U Blei u la pyrkhat ïa ngi ban pyllait im ïa ngi te. Amen. U la pyrkhat ban pyllait im ïa ngi bad u ai ïa ngi ïa ka bymjukut. Haleluya. Lada kam dei kaba U Blei u pyrkhat shaphang jong ngi, ngim kynmaw ïano ïano. Hynrei dei ba U Blei u pyrkhat ïa ngi ta ka daw. Ynda ngi leit jingïaseng ka ktah. Don pat de ki briew haba don jingïaseng ruh kam trei ka ktien jong U Blei, plaiñ beit. Ym dei ei ruh ka ktien jong U Blei. Haleluya. Ïoh don ne em na pdeng jong phi? Ynda kren ka ktien jong U Blei long beit sngewtynnat, sngewtynnat. Kaba shu sngewtynnat kam don jingmut. Haleluya. Lada wan na ïing kajuh, leit ruh kajuh, ym don jingmut, dei ban kylla. Haleluya. Haba baroh shi taïew ngi don ha ka kam ka jam, ngi don ha kino kino ki bynta, la sngewkhia, la sngewjaboh, wan ban bret ha ka ïing ka jong U Blei. Te un kit ïa kita ki jingkit jong phi baroh bad mih sting kdar. Haleluya. Amen. Jeremiah ka lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 11 kaba ngi ïa lah baroh kane ka ktien ka jong U Blei kaba ong kumne. Naba nga tip ïa ki jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai, ki jingmut ka jingsuk keiñ, te ym ka jong ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ha phi ha ka por kaba kut jong phi. Haleluya. Une u dei U Blei uba pyrkhat shaphang jong ngi. Phi tip, U Blei u pyrkhat ïa ki khun Israel ha kane ka por. Ki khun Israel katno spah sien ki ïaleh pyrshah ïa U Blei. Naduh ba ki mih na ka ri Egypt, katno sien, katno phew sien ki ïaleh pyrshah ïa U Blei, ki pynsngewsih ïa U Blei. Amen. Haduh kato kaba, haduh ba ki la lait mraw, ki la poi mynta sha ka ri Kanaan, ki la leh shibun ka pop ban pynmong ïa U Blei. Te hynrei U Blei u dang pyrkhat ïa ki. Haleluya. U dang pyrkhat ïa ki. Peit kane ka ktien kaba ong kumne. Nga tip ïa ki jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi. Haleluya. U Blei uba tip ïa ki jingmut jong ngi bad uba pyrkhat ruh ïa ki jingmut jong ngi. Ngan ong ïa phi kawei, kawei kane ka ktien bad ngan sa kren ha kawei ka sngi. U Blei u trei ïa ka jingpyrkhat jong ngi. Haleluya. Ynda phi pyrkhat ka vision kaba khlaiñ, U Blei u fulfill ïa kata ka long. Ynda phi don ha ka jingduwai bad u Mynsiem jong U Blei, phin ong ba ngan sa long u briew jong U Blei, ngan sa long ka jingkyrkhu kaba khraw. Phi ïohi beit, phi ïohi beit kata ka vision kaba kynja mynsiem ïa kiei kiei kiba khraw, bad phi duwai ïa kata, U Blei u fulfill. Haleluya. Phi tip, nga mynshuwa, por ba nga shu kylla kaba mut, ynda nga thiah ha jingthiah, nga ïohi beit ïa ki paidbah. Amen. Nga ïohi beit ïa ki paidbah, ma nga ngam ju shah hikai. Nga ïeng beit kumne beit. Haleluya. Ngam ju mutdur kaba ngan ïeng beit kumne man ka por. Te hynrei imat kato ka jingphohsniew ka jong nga mynshuwa ka urlong. Haleluya. Kynmaw kata ka jaka jingduwai jong ngi, ngim pat don prayer center, ngim pat don jaka jingduwai kaba don mynta. Ka jaka jingduwai jong ngi ka dei sha khlaw. Ong ïa phi shisien la rah lem thymmai ïa uta uwei u paralok ha kawei ka sngi. Namar kat nang dem ki ong nongkñia, dem khohsiew beit kine sa lipin. Dem utu kluk kluk. Leit ta wei na leit ta khlaw. Suduk. Du. Na leit jai. Tak. Tak. Ki i de. Hata khlaw. Weh. Nongkñia na. Khar to mo. Ha ka dei ka por mut lynthem. Ha ka dei ka por mut sa tang ba lynthem, nang leh kumtu ba lynthem ai nang khlieh beit dum tu hi. U leh kumne. Ui, he, paralok ha sine. Haleluya. Hana. Uta uba duwai. Khlem ïohi ne uta la phet wut. Haleluya. Ym dei ba ïathuh kai te. Kine ki experience kaba ngi mad, kaba ngi thrang shakri ïa U Blei. Amen. Bun sien mih na ïing, leh beit kumba leit jingïaseng phong stang beit kumne hi. Kit sa ka pla, thep tracksuit, Bible, kit guitar. Ynda la poi te khlaw ching, law noh kitu, phong ïa itu sa ïa kyrthup bad U Blei ki jingduwai. Haleluya. Duwai beit khlem kut khlem keiñ. Amen. Duwai beit khlem kut khlem keiñ, nga da kynmaw duh ka dei ka ktien kaba ngi ong. Lashai ngin sa ïathuh ani, da U Blei u la rah ïa ngi mo. Ngin sa ïathuh khana ka jaka jingduwai jong ngi da ïa khlaw thik. Haleluya. Amen. Haleluya. U Blei u pyrkhat shaphang jong ngi. Ynda phi thrang, U Blei u pyrkhat shaphang jong ngi. Amen. Haleluya. Kato ka jingmutdur ka jong ngi kaba ngin leh ban pynsngewbha ïa U Blei, U Blei un pynskhem. Amen. U Blei un pynskhem. Haleluya. U Blei u pynskhem, U Blei u pyrkhat shaphang jong ngi. U tip ruh ïa ki jingmut jong ngi, ong U Trai. Ki jingmut, ki jingsuk keiñ. Haleluya. Katno ne U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba khraw, uba kum ka kmie. Ka kmie barabor ïa u khun, ïa ka khun. Katba lah, katba don hi bor, ka thaw ki lad ban pynsuk ïa ki khun. Amen. Thaw ka lad kumno ban pynsuk ïa. Katno tam U Blei jong ngi. U pyrkhat ïa ngi shaphang kita kiei kiei ban pynsuk bad ban ai ka jingkyrmen ïa ngi. Amen. Une U Blei jong ngi. Nga ong ïa phi naduh mynne ba U Blei jong ngi u pyrkhat ïa ngi ïa ka kup ka sem. Phi kynmaw ïa ki briew kaba nyngkong. Kiei kita ki briew kaba nyngkong? Adam bad ka Im. Amen. Na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 3 dkhot kaba 17 haduh kaba 24 phi ïohi kaba U Blei ha kaba u la thaw ïa ka Im bad ïa u Adam. Kynmaw bha ïa kane, peit bha ba phin ïohi kata ka jinglong Blei. Kata ka jinglong El Shaddai ka jong Almighty God. Haba u thaw, shuwa ban thaw ïa ka Im bad ïa u Adam, u la thaw shuwa ïa ki jingdonkam. Haleluya. Haleluya. U la thaw shuwa ïa ki lum ki wah, ïa ki dieng ki siej ba kin ïa kiew, kin ïa rynsied kine ki briew jong U Blei. Ïa ki soh ki pai ba kin da bam. Haleluya. Amen. U Blei u la thaw lypa ïa kata ka kper ba kin ïaid kine ki khun ki jong u. Ki soh ki pai ha kata ka kper bad hadien kaba u la dep thaw. Haleluya. U Blei, ong ka Baibl, u thaw, u shna ïa u briew ha ka dur ka jong u. Mar ba u shna. Ei, kynmaw mo? Khie leh kumne te. Nga shu ïohi te. Mo, ngi ruh ngin sa experience noh hi. Kmie ki kpa, shuwa ban sa ïoh khun, la pynleit pynot sopti, jaiñ sop shuwa lypa ne. Nga sngewsynei ba nga tawei ka long kmie te. Ka la don khun shawei mynshuwa, la kam don khun shuh. Te u khlad noh uta u lok, te shong biang shawei. Te ym don khun shuh, mar balei leh bakla. Ïoh kum leh bakla ka por ba ïoh khun lok ïoh pynkhap noh hana tlok ïoh to u. Ïa kata ka ba dei ban conceive mo. Te ym ïoh khun shuh. Te uta u lok ong beit nga kwah khun. Te ïoh khun shuh ïa ei. Hana kata ka jingthrang kata ka longkmie phi tip. Ka la leit thied sopti lypa. Hana ka khliap jaiñ beit kumba long ka leit thad jaiñ beit ong ka, ong ïa ki kmie, ni khun phi la bieit ne. Mar ki doktor la declare bym lah shuh ban conceive, ban nang ïoh khun. Mar la dep duh. Te pali ka la full tension. Ka ong hana pastor nga la shu leit thad jaiñ man ka step. Haleluya. Ka la thied kumne ka synduk tin, buh beit ki jaiñ ban sa ïoh utai u khunlung. Nga ong ïa i sa ïoh. Haduh mynta ym phun shuh. Haleluya. Haleluya. Namar ka ong ba phi ngeit phi la pynkhreh lypa. Amen. I la pynkhreh lypa. Shisha, kata ka dei ka jingngeit te. Ynda phi ïaid da ka jingngeit, phi sngew sha ka ktien jong U Blei, U Blei u respect ïa ka jingngeit. Natural system will change. Amen. Ka jinglong tynrai, ka bor mariang kan kylla ha ka jingngeit. Haleluya. Amen. Petros u ïaid ha ka duriaw, ka kylla em, namar ba u ngeit, u khlem ngam. Amen. Haleluya. Ki ju long kumta. Bad ïathuh to uwei u paralok jong nga ba ju ïoh khunlung. Shuwa ban ïoh khunlung, la phah duwai beit lynter tait jong ngi, men koit yn khiah, haduh mynta ruh shu ïa duwai beit, khlem kut khlem keiñ. La dei kum i khun jong nga. Nga la lah lut kyrteng jong ita ruh. Ha ka shi taïew te arsien laisien de ïoh duwai beit. Amen. La lah lut i kyrteng jong i haduh mynta, miracle ita i khun ruh. Ki doktor ki ong ym lah kha. Te dei U Blei jong ngi u dei U Blei uba lah. Haleluya. Bad haduh mynta ki da sngewnguh, ki la ong ba ynda la dap kumba katto katne bnai ngin sa wan. Ong shong ha phi. Haleluya. Amen. I ong kumno shuwa ban ïoh te dei i khun ba nyngkong de. Hana la pynthied dud lypa. Sopti lypa. Nadong nadong la dep thied. Ma shu kha katto katne la ai te ki dud ba leh pynthied lypa. Haleluya. Kita ki dei ki kmie ka doh. Amen. Ki pyrkhat ïa ki jingdonkam jong ita i khunlung. Ba nguid bah ne, ba bam bah ne, ba bum bam la tip shano. Re, ki la dep pyrkhat lypa ïa ki jingdonkam. Amen. Te kan poi ha kaba kynja mynsiem, U Blei u pyrkhat ïa ki dei ki briew kiba nyngkong. Shuwa ba un thaw ïa u briew. Mar u tip, mar ba thaw briew, mar thaw rangbah ba u khlem thaw khunlung ïa u Adam. Haleluya. Ni phi ong kumno ne? Ïa, sa pynpeit mar ïa u ma Adam. Ni u thaw tur pula, u thaw, nga phi shu mutdur ne kane. Ni phi ong u thaw kat ni microphone. Khlong ine ki khmat ta. Kat ine, ïa Adam sa lang he, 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 ym dei. Thaw beit ba he beit. Haleluya. Thaw beit ïa u si palat. Kum ka dur jong nga ba he beit. U heh kynsan, ta ka daw mut u hap pynkhreh lypa. Mar tip mar ba ong ad pyrsad u mynsiem u sakhi ha i soh. Haleluya. Ta ka daw mut U Blei jong ngi u pyrkhat lypa. Ynda ngan thaw ïa u Adam, mar ba u khie u la thngan. Amen. Te mut u la thaw shuwa ïa ki dieng ki siej, ïa ka um ba un dih, ïa ki soh ki paip ha ka kper. Amen. Bad sa thaw last ïa u briew. Phi ju mutdur ne em ïa kane? Haleluya, ngeit phi ïoh jinghikai ba thymmai kane ka sngi. Amen. Sa thaw khadduh ïa u briew. Namar ba u tip un thaw rangbah beit. Amen. Haleluya. Ka kren ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem. Amen. U Blei u thaw ïa u Adam bad mar ba tip thaw, u Adam u la ïaid ha ka kper. Amen. U la long beit phi i kum ki jlong ki mrad mo. Mrad mar ba kha u ïaid noh. Te u Adam um dei ba u ïaid tare tare mo ni. Amen. Namar dei u jingthaw jong U Blei. Haleluya. Mar ba ong mar ba pyrsad mynsiem U Blei, u ïaid kumba long bad u leit wad soh. Amen. Namar ba U Blei u la dep pynkhreh lypa. Bad mar ba la thaw U Blei u kren ïa u Adam. Adam. Amen. Ki soh ha ka kper baroh, kheit to bam. Bad u Adam u la enjoy. U kheit ïa ki soh ha ka dei ka kper. Namar ba U Blei u la dep pyrkhat shaphang jong u. Haleluya. Phi tip kaei kaba U Blei u khlem pyrkhat ïa u? Ka sopti. Namar ba u briew uba don bad U Blei, ha ka presence jong U Blei ka don ka burom jong U Blei. Kup ïa ka burom jong U Blei. Haleluya. U briew uba la kylla ba mut, u sngewthuh beit ba u kup ïa kata ka righteousness ka jong U Blei, ka hok ka jong U Blei. Te ym donkam thaw ïa ka sopti sla, sopti dano dano. Te tad ha ka por kaba u Adam u leh pop, kato ka cover, kato ka righteousness ka jong U Blei ka leit noh bad u la lyngkhuid. Amen. Ta ka daw tang ïa ka sopti u sa thaw hadien. Haleluya. Namar ba U Blei u khlem thaw te. Ha ka jingshisha lada ym dei u Adam em ngi kup ïa ka hok ka jong U Blei. Amen. Haleluya. Katno une U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba bha bad U Blei uba khraw. Amen. Haleluya. Sngewthuh ne em nga kren ïa kane? Ha ka sngi kaba phi kylla ba mut, phi kup ïa ka hok ka jong U Blei. Amen. Bad kaei kaei kaba thymmai U Blei u la pynkhreh ïa ka jingim ka jong phi. Bad ha ka sngi kaba phi leh pop, phi leh pyrshah ïa U Blei, phi sngew ïa ka jingthylli ha ka jingim ka jong phi. Phi sngew kaba phim kup jaiñ. Amen. Ka jinglong lyngkhuid sada ha ka jingim. Ka daw ka long ba ka presence jong U Blei ka la leit na phi. Amen. Ka hok ka jong U Blei. Kaba ar kaba U Blei u pyrkhat. U Blei u pyrkhat ïa ki khun Israel. Ha ka por ba ki khun Israel ki don ha ka ri Egypt ha ka jinglong mraw, haduh 430 snem ki shong mraw hangtai. Kata ka jingshah torture kaba khraw, kine ki khun Israel, la tang ka bam ka dih, ka na dong sha dong ki la duna bha. Ha ka jingshakri Blei lem la, ym nai ong shuh, ki la duh la ki la ka. Namar ki don ha ka jaka jong ka jingmane blei thaw. Amen. Hynrei ki khun Israel kim expect, kim khmih lynti ei ei shuh ba ki dang ïoh lait na ka kti ka jong u Pharaoh. Ki shu mutdur beit, hangne ngin sa ïa ïap, hangne ngin sa shu long mraw sah hangne. Hynrei U Blei na bymjukut u la pyrkhat shaphang jong ki. Haleluya. Bad U Blei u la pyrkhat, bad u pyllait ïa ki. Amen. Haleluya. Mutdur nga, mutdur ma nga ma phi. Katno U Blei jong ngi u dei U Blei uba khraw. Amen. Haba ki la shong mraw hangta khlem spah, khlem phew, khlem ei ei ki don, U Blei u phah mih noh nangtai thylli. Haleluya. Hynrei shuwa ba kin mih U Blei u la pyrkhat ïa ka jingbam lynti. Ong ba nga ka bam lynti. Haleluya. Phi ruh leit Shillong phi donkam bam lynti. Amen. U Blei jong ngi U Blei uba palat haduh katta katta, uba pyrkhat kum ka kmie pynsong jai khun ba leit skul. Pyrkhat ïoh in sa thngan shibit sa kyrpad ka kpoh, ym poi ïing shuh. Pyrkhat ïa kata. Amen. U Blei uba pynmih ïa ki khun Israel u khlem pynmih jynit. U pyrkhat ïa ka bam lynti ka jong ki haduh ba kin ïa poi. Namar ka target ka jong U Blei ka dei katno, 13 sngi. Na Jerusalem, na Egypt sha Jerusalem, sha Kanaan. Kan shim por 13 sngi. Te kaba mut tang kata ka bam kaba U Blei u la dep pyrkhat ïa ki ka la long, ka la biang ïa ki. Amen. Namar kaba kaei, ha kata ka miet kaban sa pynïap ïa ki khun nyngkong, kine ki khun Israel ki leit pan kylliang ïa ka ksiar ïa ka ksah. Haleluya. Bad ïa ka jingbam ki da ïa bam hangta, ki da ïa kit beit, namar U Blei u tip ba katto la biang, la poi jaka. Haleluya. Te hynrei dei tang namar ka jingbymman jong ki ki khlem poi 13 sngi. Amen. Na ka 13 sngi katno? 40 snem. Wow. Tang na kaei ka daw? Ka jingïaleh pyrshah, ka jingbymkohnguh. Te sa dap haei ita i jingbam ba la khreh tang 13 sngi, ba U Blei u la dep pyrkhat ïa ki. Haleluya. Khlem dap, ta ka daw ki poi sha ka ri khlaw, thngan, sliang um, kwah jingbam, ym don, ha ka ri shyiap, ym dei ka ri khlaw. Amen. Thngan, sliang. Poi ki dei ka jaka ha Mara hangto. Kwah dih um, dih um hangto ruh. Mut ban dih, U Blei u la leh khnang pynkthang ngak ïa ka dih um. La sliang, long kum ma phi la sliang palat. La i bang mei mutdur ba chrin chrin dih. Mar ba dih kthang ngak. Trai dih. Ni pa ka dang. Ni kthang ka dang um. Sa ka dang ni kong li. Ni kthang ka dang um. Phi tip U Blei u la ngoh. U Blei u ïohi ka jingbymngeit ka jong ki. Ban ïoh pyndon burom. Haleluya. Bad U Blei hangto hi u leh kam ba pyrkhat ïa ki. Amen. Bad to ngan pynlyngkot. Hadien ba ki ïaid ïa kane ka ri khlaw, 40 snem ki ïaid. U Blei ïa ka bam lynti jong ki u ai, u pyrkhat, u pynmih bad u ai da ka manna na bneng. Man ka sngi. Haleluya. Ïa ka jingbam jong ki man ka sngi u pyrkhat ban pynbiang ïa ka ïaid ka ïeng ka jong ki. U ai ka jingbam. Ki da kwah doh, U Blei u phah da ki er khlaw, beh na khlaw. Leit leit sha kato kaba don ki dei ki khun Israel. Haleluya. Blei jong ngi dang Blei bakhraw. Ki ïa kem doh syier khlaw bad ki ïa bam ki khun Israel. Namar ba U Blei u pyrkhat. Haleluya. U Blei u pyrkhat ïa ki khun Israel. Haleluya. Bad nga ong ïa phi, ka jingpyrkhat jong U Blei ym tang kata ruh. Mynmiet ong ka Baibl, u pyrkhat ïa ki namar balei ki khlem don light, ki khlem don Musa, ki khlem don ei ei. U Blei u ong kumno? Da u rashot ding. Haleluya. Ka lyngten Blei. Haleluya. Phi ju mutdur em to rashot ding? Heh? Ito rashot ding. Ding tlaw. Klang, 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 klang. Mynshuwa sha lem tu. Ïa leit kai ïing tu. Mynshuwa de. Kumne kwah. Leit kai leit wi ka ïing ïing la wan mynmiet na. Ngi ngim don ding. Ïoh torchlight ne. Do tip ding tlaw, ai ding tlaw de. Brang, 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 brang. Ha por ban ka sheptieng ksuid le. Da don ba ksew ba rieh da kyndong sheptieng namar ba i la brang brang mih puk da ksew do. Wah! Ka wang mur tu ding tlaw shatai. Te wan phet hatai don ksew. Leit peit, oh, ka ding ksew. Ym dei uto, uta u rashot la, u rashot ding. Haleluya. Ngan ong ïa phi ka dei ka lyngten Blei. Haleluya. Amen. Ki khun Israel haduh 6 lak. Tang ding tlaw biang mo. Heh. Haleluya. 6 lak. Ki ïaid kine ki khun Israel phin da i ma. Hynrei U Blei da la ka jong ka burom. Haleluya. Pyrkhat ïoh ki sa jynthut, ïoh ki sa khluit kjat. Ta ka daw U Blei da u rashot ding u pynmeh ba kin ïaid kumba ïaid mynsngi. Haleluya. Une u dei U Blei uba kum ka kmie, uba pyrkhat ïa ka jingdonkam ka jong ngi kaba man ka sngi. Haleluya. Bad nadong shadong, oh, ka bun palat de kren shaphang ki khun Israel. Amen. Kaei kaba U Blei u pyrkhat shaphang jong ki. Mynsngi da u rashot lyoh, mynmiet da u rashot ding. Ka ktien ka jong U Blei. Amen. Haleluya. Une u dei U Blei uba bha, bad u dei U Blei uba khraw, uba kat kata. Bad ym don kat une U Blei jong ngi. Ngan poi ïa kaba khatduh. Tang sha uwei, ka bun palat ngi ïakren shaphang kane. Tang sa sha uwei u briew. U Blei u pyrkhat wat ïa u nongïathuhlypa uba la ïaid bakla. Ei uta. U nongïathuhlypa uba la ïaid bakla na ka kti jong U Blei. Ei uta. Jonah. Haleluya. Amen. Phi ju mutdur ne em ba phi pule ïa ka jinglong ka jong u Jonah. Katno U Blei jong ngi uba dap da kata ka jingïeit bad ka jingisynei. U Blei u ong u Jonah, leit nangne, leit ïalap sha Nineveh. Phet pyrshah pynman na khmat jong U Blei. Haleluya. U Blei u ong me, me lehkai leh shisha? U khlem ong kumta. U phet na ka khmat jong U Blei, hynrei pat de u poi ha ka kti jong U Blei. Amen. U mut phet rieh, hynrei U Blei u isynei ïa une u prophet, u nongïathuhlypa uba la ïaid bakla. Lada ym dei ba U Blei u pyrkhat ïa u, phin tip jia aïu ïa u Jonah? Jia aïu, Trai? Mar shi sbup, shi sbup ki dohkha la lwet Jonah ha duriaw te. Amen. Hynrei U Blei shuwa ba kin ïoh kiba kham shyrkhei lei ki dohkha kiba kham rit. Ïohi. Leit khwai doh ma phi. Phi khwai doh thli. Ba pynwit ka dei ka doh byrthih. Haleluya. Puk, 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 puk. Kat ban ïoh doh thli ba expect ma phi la da lut tu wi. Dei ne em? Te ïa u Jonah lada da u ha duriaw te. Lada U Blei um pyrkhat ban pynkhreh syndon da u dohkha khraw. Lap shuwa ki ïa jyrwit kito ki dohkha rit ba la kut. Amen. Ta ka daw U Blei u pyrkhat khnang u Jonah. Ba da une ngan spare ïa une u nongïathuhlypa uba la ïaid bakla. Amen. Mar shuwa ban ïoh plum u Jonah. Kine ki dohkha ba rit kiba trai katno katno ma. Kat kine ki Jenny ïa u rem da ter mo Samuel ïa u re. Wut tu dohkha he. Wah. Ah. Kruk. Te ki dohkha rit phui. Kruk. Ha ka kpoh jong u dohkha khraw. Mutdur kata ka jingheh tu dohkha do rynsit Jonah ne. Ha kpoh. Haleluya. U pynkhreh ïa uba biang enough. Haleluya. Uta u dei U Blei jong ngi. Pyrkhat. Amen. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u pyrkhat ïa u Jonah. Katto un im. Amen. Ka long kum ka oxygen man kane ka kpoh dohkha. Haleluya. Bad u leit khlieh, u leit pri noh ïa une u Jonah ha shyiap. Ban hikai ïa une u nongïathuhlypa ba la ïaid bakla. Katno phi tip U Blei jinglong bakhraw. Haleluya. Um kwah ba kawei ka mynsiem kan jot noh. Haleluya. Um kwah, U Blei u kwah ba u thaw beit ka lad ban pynim. Haleluya. Lada phi dei uwei uwei makna ruh, U Blei u thaw beit ka lad ban pynim. Lada phi kwah ban phet na ka kti jong U Blei, U Blei u dang thaw ka lad, u dang pyrkhat shaphang jong phi ban pynim. Amen. Ym dei. Ne phi ong ba ym don briew shuh ha kine ki por, tang Jonah hi ne. Heh? Ne u ong U Blei ne. Ne sa tang Jonah hi, lada ym leit noh Jonah te nga la ym don briew shuh ban leit ïalap mynta hi Nineveh. Namar U Blei u ong kumta. U pyrkhat ba u Jonah un ym jot. Haleluya. U Blei u ong kumno? U Jisu u ong lada ngan phah ong ine sngap jar, kine ki maw shibit kin ïaroh ïa U Blei. Haleluya. Ka mut U Blei u lah ban leh palat. Te ruh bad u pyrkwah ban pyllait im ïa u Jonah. Bad hadien ba u Jonah u kylla ba mut, U Blei u sa phah biang. Haleluya. Dei ba u Jonah u ong nga kylla ba mut hapoh u dohkha. Ta ka daw U Blei pynim ïa u. Bad nga tharai lada u sngap mynthi makna ruh U Blei hi u khlei beit ïa u ha u shyiap. Amen. Te ruh pat u Jonah u kylla kaba mut. Dei na kata ka daw haba u kylla ba mut U Blei u sa ong biang leit ha kaba ar. Ban leit ïalap ïa Nineveh. Haleluya. Haleluya. Une u dei U Blei uba pyrkhat haduh katta katta ïa uwei pa uwei u briew wat uba la ïaid bakla ruh. U thaw beit ka lad ban pynim. Namar ba U Blei u dei U Blei uban pynim. Amen. Blei jong ngi u dei U Blei uba pynim, uba thaw ka lad ban pynim ïa uwei pa uwei. Wat ïa nga ïa phi ruh, dei ba U Blei u pyrkhat, u sa ai ïa u Jisu Khrist ruh. Amen. Pyrkhat shaphang jong ngi, ba ngin sa poi dujok ta ka daw, u ai ïa u, pyrkhat u ai ïa u la jong u khun na bynta jong ngi, bad ba ngin ïoh im ma ngi. Amen. Uta u dei U Blei ba ngi shakri, El Shaddai. U Blei uba don bor baroh. Uba pyrkhat ïa ki jingdonkam jong ngi. Uba long kum ka kmie ïa ki jingdonkam jong ngi. Bad um da mon ban jot. Um mon ba ngin jot, u kwah ba baroh kin ïoh lait im. Long ka mon jong U Blei nga sa kren biang ïa kane kajuh ka jingkren. Trai kyrkhu ïa ngi ha kane ka por, ha kane ka step, ba phi shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei uba pyrkhat shaphang jong ngi. Amen. Blei u pyrkhat shaphang ka jingim ka jong ngi. Kaba man la ka sngi, kaba man la ka por. Haleluya. Trai kyrkhu kane ka por ngin leit ban ïa duwai kane ka por ban ai nguh ïa ka ktien jong U Blei. To ngin leit ngi. La mat ïa ka.